Kini kedai ke positive case jong mementah ke sengi. Baru kilong san pulai iwei baklat. Kamu di baklat di memenin. Pengishim ke kaun mementah ke sengi. Nangta kiba po iskasil kilong saupunyo. BSF kilong kendai. Armed Forces kilong hinyo. Kiwe kilong cutway. West Gentile Hills lie. East Gentile Hills are. Bat hakabak haddu ngilashim yakarai. Namar ka surkar ka kwa ban pentikna ba kan numdon ka spread ha ki community jong ke jela barokawai ngilashim yakarai menajanme bat kata kalong bang ngim ban sesu ban warna biang ya ka total lockdown sa sisen pat bat kani ka total lockdown kan long tang hapo ka Shillong agglomeration area lani ka Shillong urban area barokaway bat kani ka total lockdown kan sedang nadu ka arpo hunriuterik hitengmit hakani ka sengiu blay ka banwan bat kan kut hadu ka arpo kendai tarik hitengmit jong uniu benai Julai arpo bat kum mga opi kani ka jingle kalong na kabenta ban yada ya ka jing spread uniu kenyang jingpang hapo kani ka area jong ka Shillong agglomeration baru kalong ka kubor ka bangipa siya kipaj ba nong sok snong jong ka jela bahaki ni kipo lockdown ngikirpat bakin sengaw bah ban pikir bahaya ladi bat kam tam ban nemi shanuru lem dadai kikam ki bom ban sesu ka jing ka recommendation na kaliang jong ka health department menta kamit katu katni teli ki locality ki snong katu kan teli ki locality hapo ka Shillong agglomeration ngin sadikla kum ka containment zone ngin dikla menta kamit kum ka containment zone kawai ni kita kadai ka Shillong mau ba ka bahap satai sya mau prem mau ba ki barapothor jalu para opar mau prem nangta ka Nongra area ka Maulai Umsing ke Nongrim Hills, Lashmia, Lai Umkra Nazareth, Batru Kamaulai Jayur. Tenrengi Aiboru nakaliang kesorkar, haka health department, balada idon kam susu ya kiwei pat ki jaka, kiwei pat ki locality ki snong, lani ki sop locality, lada kidang idon kam susu, bandikla kum ka containment zone nadu menta ka janmit, ngila IT haka jingstat jong ka health department bat ka district administration baro ka way kabanga kerpat kolong tongin ya trailang iway piway bat ka situation kumo pi kamtam apo ka Shillong agglomeration kamday kabangila ban kensingan kaway kabanga kwa ban kren de kabasay ngimla ban kensingan ngiyo ya kejingkiu kini ki cases ki babon man kasni kabang ngasu kwa ban kerpat na kalian ko sarkar sai sisen pat ngidon kam ya kijing trailang kawai pa kawai kalong yeng kalong sem ki keme ki kapa simet ngau bah mdai ban leran ngaso ban ong ba pidai ban wan sekmat ya kaba pidai ban pun ngau ba ban pun lapis ngau bamla ban pun kendu ya ka komiti ka management committee kepala don lepa menta hala ijong locality hala ijong snong kenang ba pinyarap lem ya ka bangin yada ya ka ka spread sya ki snong sigi tau sigi pajba jong ka jela ka jongi porok we te nak ka daw nga kerpat sai sisit pat nak liang jong sarkar nga ngit skem ba ngin ya tre sitom kenang ba ngila ban job ya ka ne katma ka ba sirkai ka bawan hapo
kejela mekla jungi parokoi